This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ka project Shillong Western Bypass kabadai ka jingtay ya kasurok Tulin kabasdang na Sumer Riboy District bat kabankot haso yung East Khasi Hills District kadai ka project na surok kababon ba ka kenrum bat ha kabandingkong kalapaw bha na ka jinge kendo iki jinge ki biadai bat ka kendo ka siap ha kabakila don ki riu shimat ki balakam tra ya ki jaka jong ki waipat ki riu pat ba Hakajingyal anti jong kapor lalapat banyo i bakajing pentraya kani ka project surak ka bakajing jong kalong kumalay po pra kilometer hakajing kmi jong ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL kadai ka baladap ban sedang namar ka sarkar kalabo por ban pendap House Nam Arajal Arpunruyo Kum kajing pentikena baka kam kanya caprang bat ban pendap hakapor balabo lala ban saki bahagi babon ki jaka ka company keladap ban pentrei shwa ya kani ka project kabala mang kumba arpu hajar klur kabaken top bat kajing siu bailot kesan ya ka kendo hakajing ya jong ka kam menta ka kenti pat kala penlong yaki dorbar snong ki be tengko bat kani ka project makin mi syakmat ban pha da ka kerwa syak sarkar jela halor ka jing bam sngo shngan ka jongki bat kor kompentrei bat penyat lan ya kani ka surok Habami syakmat ka dorbar pelunding yai area haka arpo hundri tarik jelio araja arpusan kala lum kerki ya ki rangba snong na ki arpolai teli ki snong ka beken top yau rangba snong ka snong nong lingkien ka beri ka snong ka bala syak ta baha hadu bala syak penjulor ki telong umdi umbam ban let jurep ya katai ki jaka Hadian ke jing pendap ya ke jing jurep ke bakila khot kerpang yau Shillong mil ke baklam yo ipat bandon ke jing pentrai ya ke project ha ke jing ekran na kalyang u General Secretary ke dorbar pelun uba hamber tangki uban ong baka dorbar kampersya ya ke project Henry ke jing kwa jongki baka ni ke jing jurep kan mi kum ke kubor ke day namar ke jing yo i ke jongki baka ni ke surok ke la ban bu jing ma ya ki nong let nong wan Naru basdang kini ka Western Bypass sini kalian jungi yim semua jing tip habidai baka survey habidai begini nu jiron kam ban khot yak taki public hearing dane ban khot ikini gino ban wan ban kendo ingi nam tak jingbit jingbiang jong kini ka jaka haba pentrei yang project oh ke basai kedar kalong ban kalian jungi bro application kum kini alam hi jong kini ka dingi de area ngim siam ladon ban ne don jumut ban persya yakino kino ki project ki bawan hapok kadong kathang jungi tangba kini project kilong ki ba ai jimtoy ba bat bakin laj ro na kino kham tam na ki jingma jiman saw kumbangi i ke jinglong jiman jo kini ka surok ka ba pentrei ya kini ka Western Bypass mo ngi ba kini ka surok kumakalong ta hingi i ba ka jingma ya ki ba no le wan ki ba kam ya kini nak ta daw ka pelong ingi begin khot ipi da ba kin sakihi da ki jong ki khmat kumno ban pen i syak sarkar mo halor kini ki jingjia ki ba dei ba kini ka surok Tekai ka ba pidon ban batai pat namangi i ba kata ka project hadu mentangim simle i ban don menumu bo trei bakta te kai ka jingtip ka jong fish phangani ka project ro kumno gani ka surok kan ya te hadu ni dubi tangwei ulom lani don bon tili kilo hadin ka jingwan pet jingi na kapor kum hirong ba juga dingi de area oh nyinap ba ban ngi hi de la ki jong khmat namar ba kapor ba men siwa ka ba patrei ngim pat nang ban ong i mo mar ba pari i ka kam ba ki trei kumno ngin wan ban complain ngin wan ban inspection te hadin panglai bala pentrei ya kini project ngilap ba ngi ba ji pentrei kini ka project kalong ka bama bat kalong ka ba idon jingma sya ya kinong leit nawan kamtam ya kini ki snong ki yeng ki badon si sepo ka snono lekin mo bat kane kala banwara ka ka banjia te ko ba kalong hi na klen jingi ngim kwa hiru ba kino ki project ki bawan po ka state ki jungi mo ba kin sulong ki ta ki project tang ban ya kamai spa ne ya se kala bandon ka sundat ni ka jingi ni tentu ya ka sarkar ba haba ke onra ya kenu project ai begini project kin ai syata kajing mentoy ke bapaka bar ke ban sakri hok ya ki pai ba no sinong jong kadong kathanyi kum joro ha ka jelahi borok we te kum bagi e ba kajing ko haba pentrei gele surok la se mo kala bendai kajing fil na ki consultant na ki engineer na ki surveyor la se mo namar ba haba ngi pet ya kajing long jiman jikini surok kini ki consultant ki engineer ki surveyor la se ba kim patlong ngila badong kim patlong qualified haba ki survey ya kini surok tena takadaw ba kum kini ki AKA barok ki bajia mata him kwa bakin jasyu ku bagi ye haki media mah kum ka jing khlem no jong boom jong Meghalaya Assembly nata ka jing krak jong tigi jingking ji or pat ki jingking mah te kum kini AKA barok him kwa bakin jasyu kan bala se kini ki jing jia ki bajia lamba kan ki jing pentrei ki project ki ba per la kalong ka state project ane ka central project la se ba ni bakin ki project hoj
sarkar ka mut sha ban aji mutoy jingi paj ba andre ki pentrei kini penjak buram penban ka sarkar ka jingi te nakalian jingi ngim chwa syuk ba kun kini ki project kin penjak buram ya ka sarkar lan kini ki engineer ki surveyor ki consultant ya se kala bandai na ka jing bam patlong qualify jingi ba ka pelong ki jing troñ ba pelong ka jing fili ba bun ki project apa ka jela ka jingi to spang new ulum ni iba hang thir lati ang tur lati ang tur ti te hatu phya ba phiwan sakni jaka phio nam ban ya keren bat kitu ki engineer ki ba pentri tu ka kam kala habang iwan ngila ya kenduk hi namar ba kumbang nok kani mah ya kani ka jing trai la ai sakilai tliki company ngila bang baki ke don hadu 3 stages mah light stage don company ta bai keren kitu ki dai tak ki dong trai ka jing jubat ki kalong bangi trai ya ke balap tha ki engineer ni dak surveyor ki ba tha ban pentri ki project tang katahi te hatu phidon nam jing kli pa pale kiti tang na wei ulum mangi i hang thir uti kumangan ban biang sesien hang ni ruti ka bomot kimut ban penya ya kini surok na wei ulum ne kumno ne ko nyakale jungi ri ngila percang hi ban kali na ka por habre ta kata te kai ke jubat ke bagyo na ki hiro kalong ba na ki bor ke bah lor hi ba ki trai kini ki ong bangi trai kat kum ka alignment kat kum ka jing tha jong kini ki consultant ki engineer bat kum ta terhi te hakani ka badon ma phi ka kan hon namangi te ba jan baro kiram ba snong ki don lang hagaju la long ka sinjok asinjungan habre ba ta kata ne le jungi ngim don jing te bi ai ban se habre ba ka survey ba kini no ki don kam baro kila syuat lendet nat kada ong ba se ba ka don kai ka ba chalendet habaki sedang ban pentri ya kini ke project tat do bingilap ba kalong kumie kalong nakaliang jong phi phila ya keren empat bat ki bor bade kimi ya kan ya ka bentah ha kini ki snem ki baladap kala don hi ta ka jing kila khot jingi po DC office ngila bendong mah ngila penbej ba haba kinu ki project ki bawan po ka dong kata jingi ba kimla banyak laj na po ka dingi do ba area kata ka dei ki bangi kren sha hing tei bat hadin kata ka syukut na tang tu je kren handai ketak hidup mentah kam don syuk kanu jing pentip la ka dei la ki bor jong company la ki bor jong ka sarkar ba ha be dei bangi project bat pentip singi kum kinong sosinong kamot nadong sedong nakaliang borsa ka kampetep la kawan ra abrio kumno kawan ra machine kumno hatu kum kitar kum kenjok habidai baki taki wei kamru kim don kinu ki pentip ke ji pentrai ni surok la se kala pan abjing ma ka bakra ba la se ba kini ki surveyor kini ki consultant ki khem robot ya ki taki guidelines ni ki protocol ki bedai bat kani ka national road safety policy ka badan hapo jong kani ka national road transport and highways ba la se kani kala ban bu juma ka bakrau ya ki ba penekam yang nik surok hadin haput kam tam e ki nok senong bat ya baro ki paj ba jong jalahi bakawai Hakawai kaliang Presiden ke Dorbar Pelunding yai area ubak Sibrat Maulong uloong bakar kompentrai ya kene ke surok National Highway kam ikom nomor tangha uwei ulum lalak ben yoi bala penyat ya ke surok haju si haju bat ke balak ben wanra ya ke jing mensau te habang apoy sini saya perkat ba saya perkat bunsin ba kumno kane komti surok long ngam ide ke surok teh kami ide surok markani kane national highway handai ka rukumti pada kam along kami hap te ban national highway te habakan bat kini ke jingti hangne khamtam hangne ulum tang we ulum kami santli ki turning te kani kala kata ya kaleng road jong surok ru hajaka bakan la poel ajin syak la de ban poel sya dosau handai kadang sakut sa hangne haju hangne ulum te nak ta ngi ngisgo bana habide bakane hi nakaliang ngi ngisgo ba ipan pa ko jing susi bakrau kawai kalong ba hadin ba kane ke surok kala dap complete ban nga iba kamlong safe ya kinulait na wan marhang ne ki benta kala bendan sibun ki accident kana kala bendan sibun ki accident marba hang ne kemba saw santli ki ton tabal gidan kasrok ro naju haju ke her ke kiu napo boy hajurong biang la kalain biang berkedan kemba saw santli ke jingkalan jing srok tikane hajing pet ngikum ki noiram jogodong hi ngimi ba kan surok kan long shift na kinang late wan hadin ba kan surok kalau complete te hadin biga dep nang ne ban like pai ni sa syong biang sa koi ki isi ban perkat habide ba kan surok ye matrai ngakum noiram hi ba kan surok kam i long sngan ki long shift yo pai ba te kabang kawai bangin hap I complain sya ka NHIDCL maka kadege agency ban pe ye kini company balai teli ke package habdai nadu saumer omramlei nongendong omrleng nonglengkin dosau
karang jabar tersyadu sayang te natara kade ke surok hang hi margi ngin pek tang jaga jurisdiction lejong ngin kwa ben kata iki wepat ting mengi pek ba haka jurisdiction jingi kani ke area kade ka jingya ke surok ni kabu ya ke jingma hadin ba kala dep complete in surok bat hang ne kan jiang blai bun ba ka kisok rama shlong nong stein ru ri hatu kapor katu surok bedan chakman nong stein hang turu kawai kali nam petana ada turning ka bau je u dewadar mat kan ur ki ha to pok trok te ngim kwa ba kadik sok jingi ru ba kan jia kum ka jia kam to ngim kwa dalai le ngim kwa te na takrau ngin hab li kendu wat ya government ru la ni kendu deputy chief minister la yo chief minister ya DC ru ngin hab li kendu te na takrau ngim kwa ba kani ka lanyan hi dagalong bala kamat nagalang government nagalang jong ka NRCCL ka balong ka agency jong gini ki company betul yang selok ikwa bakalan men gede ban bet kam dei ban long ni kali ban bet mat ba hadok haba kat kana shahwe kan long surok kom de klalong ke jile aran breu hakmat jong pertai what ha state what ha pori India what ha pertai ila aran breu tidak terang ngimkwa bakan long ni surok tang kata hi kwa ban syu korpat ya government ba dolong bala bakan penbet ya kan surok Hakabaya daypat bat ka jing keno ba ka don ka jing sya penjulor ki umbam umdi hakasnong nong lingkien la yo banyakran baruba LP Sing Roy nongrang ubadai urang ba snong. Nadu ka basdang hi kene ka project na liang jongi ka dorbas long ngindon kanu ka jing persya ya ka. Henrai hadien ba kani kala ya kilasdang bantrei te na liang jongi ka dorbas nong gilyo i bakalakta yangi kinong syong snong. Lingkong kadai dia umbam umdi kasurok kabangi dei banlej tinamar kata habangi kedor baslong ile kendu ikini kijing gilai persyang bani perkhat kumno bakan wanra ya kajing suk kajing sungai yangi kisnong kathau ngila lej bani kendu ya kibor ki bahalor ya kani ka company adu ki office badai ko DC office labun teli kijing tho kabangi asite Henry hakabangi ay kini kijing tho ngila lej ban yakendu kila kular ban pen bahaya ka nadu ka umbam ka umdi bentang ngila persyang ban thaulat dakabangi lejit na sekiwe kiwa bakampat tap kani ka kendau bypass te kasurok kabangi yai ru kumut kalakti bahamta te kila ong ban pentrei ban pensiang re hadu kan menta kimpat le e kani ka kam Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ika dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bhag pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya